Kesengi kawasan Pupra. Ha keketeng ukpa bakun mensiam bakut. Amin. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mensiam bakut jong mi. Menginlak mencampang kektian jong mi. Ke gospel ke Lukas. Kalenong kabakat saw. Hakawai kesengi saban Jisu lalet bam hayeng jong uwe orang ba Parisi. Bat kipat ba kilai pet siari Jisu. Uwe ubri uba atop ulawan syau. Jisu la keli kistat an bat ki Parisi. Hatu ka an jungi ka syak ni ban penkot ha kasaban. Henry kila sengap la ka sengap. Jisu la syim ya uta ubri bat la penkot ya ba ula phano. Nangta ula ong haki. Lada uwe na pi udan ukada ni umasi ubahap ringkat hapo tliu ha kasabat. Hatu pin amsay yu bak-bak ha kasabat hi. Kimnang ay jubab yu syapang kani. Jisu layu i badan kibriu ya kibalakot ngobha baki wat ya kijaka bapau kman. Kumta ula keren haki kani ka Parsi. Habadan kabakot ngobha ya pi. Syaka jingkawai poi ka poi man. Wat syong hakajaka bapau kman. Kala banjia balakot ngobha ya uba kamdan buram ban ya pi. Ti utrayeng ubalakot ngobha ya pi baro arngot. Unwan hab ong hapi. Ai jaka se ya unia. Hangta pin sale ran ban syong hakajaka bapo tam. Kumta habakot ngobha ya pi. Tulet syong hakajaka bapo tam. Ti utrayeng unwan ong ya pi. Kolok. Tuwan kam syakmat. Kani kan saai buram ya pi hakmat kita baro balakot ngobha. Naba jar uba penkraw yaladi en penred. Bat jar uba penred yaladi en penkraw. Ti Jisu la ong hau trayeng ubalakot ngobha ya u. Haba pi penlong ka jingkawai men singi ne men miet. Wat were ki lok ki jor. Ni ki henman ki para. Ni ki kur ki jaj. Ni ki para marjan. Ki baru spa. Baki ni kinwer pat ya pi. Bat hakata kerukom kensiu keliang ya pi. Henry haba pikre jingkawai. Tewer ki baduk ki bakerduk. Ki badukut ketid kut kejat. Ki diko ki dikia. Bat ki matla ki matpay. Bat pinsayo jingkarku nabar bakim la ban siu keliang ya pi. Ublay unsa siu bainong ya pi. Ha ka jingmi pat ki bahok. Uwe ni kibaya syong bam layo sengaw ya kani ba ula ong hau Jisu. Suk kitu kibani syong bam hakahima ublay. Jisu ula ong. Ladan uwe ubriu bala penkrek ka jingkawai ka bakraw. Bat ula wer bungot. Andala poi ka pors jingkawai ula pa ya la usyakri bani tu ya kitu kibala khot sengaw ba. Ali ladap krek baro. Henry baro kilas dang ban kren da. Ubaningkong ula ong hau ta usyakri. Ngalathiet kalingka bat ngadai bandai pej ya ka. Sengob ha maap ya nga. Uway pat ula ong. Ngalathiet sanjur ki masilur. Bat mentang nganlek persyang ya ki. Sengob ha maap ya nga. Sa uway pat ula ong ngalapoy ka poy man. Tikum ta ngamlat banwan. Usyakri ula lik pai bat ula yuthu ya kani baro ha ukenrat jeng u. Ukenrat kayeng ula bitar lep. Bat ula ong ha usyakri jeng u. Ke bak-bak si kilinti ba kilinti ret jong kasenong. Bat wan ya lami ki baduk ki batoy ki dukut keti ki dukut kejat. Bat ki matla matpay bat ki dukut ki dikia. Usyakri ula ong. Lale kemba pila hukum ku kenrat. Henry dang lat jaka shibun. Te kenrat ula ong ha usyakri. Kilech sa kilinti senyum. Bat penbor ki brio banwan rung. Kenang mendup dap smam kayeng. Ngaong hapi. Bat anak umdan uway na kibalawer uban mat ya kajingkawai miet jonga. Kipat belin kilayat lembong bat Jisu. Ulapai bat ulaong haki. Jar bawan syanga umla banlong usenran jonga. Lemda uisi yala ukpa. Bat yala kakimi. Yala katengah. Bat yala kikun. Yala kihinmen kipara. Bat yala dehi. Jar ubamba yala kading pena. Bat buat na dien jonga. Umla banlong usenran jonga. Lada uway na pi umut bantay kekut. Usyong ningkong ban ken bandia. Katnu kan lut. Ban pet lada udap kepisah haduk bandadap kekam. Lada umle kumta. Un omla ban pendap ya kekut. Hadien balaseng ya konong rim.
Bat baro ki bayo iya kata kin ya ken ha yo. Uni ubriu la sedang bentai. Henry klem la pendap ya kakam kin ya ong. Nada uwe usiem ulek ya lek tma da ki shipo hajar ngut. Persya ya uwe pat usiem ubawan tur ha u da ki arpo hajar ki briu. Unsyong ningkong ban rai lada uklan kat ban ya aireng bat u. Lada sngow la un pa kinong lam ketien ban ya kendu ya u. Kat ba udang jengai ban pan ya sup. Hakajuk karukom lapun kut ujisu. Don ubala banong usendran jonga. Lemda u i no ya ki kat ba udan. Kamelu kalong kababha. Henry lada kablat no. Don lat syuk ban penbang ya ka. Kamentoi syuk ya ka kendau lemna ya ka tlius bo. Day ban subret no. Tu syak skor kumta. Lada pidon ki skor. Ke gospel jong try. Ka jing yaro ya me ku Chris. Hakani kelendong ni i ujisu sedang ningkong da ka jing penkot ya uni ubrio hakasabat. But hakani ka jing penkot ujisu kwa ban hikai ki Parisi bagi staraan kamtam baka kong ka kamram bakong sandu jong kasabat kadai ban pen ya ki brio ban penlat lu ya ki brio na ka jing sate syakum ha obaman. Ban pelat lu je kibriu na kajing sate syakum ha kebor jong kajing pang. Ka kamram baningkong ha kasabat kadai bamangi ngin long ki bas ngolem bat ban yarap ya kitu ki badon kam ya kajing yarap jongi. Kata ka ba ujisu kwa ban pen ya ki Parisi berkistaan da ka ba ong balada maki lane mano unu ubriu ubahap kamarat ka kada lane umasi ha kasing sahabat klempep pinam ap hadu bakan dakut ka sabat takada pin salit pin im bada lane pin sapelat ya lah ka jong ka jinri Henry pin pelat no marmar hi lane pin yarap no marmar bakan laj ban mensau tekat no lelei ka sabat ka yarap yangi ka hikai yangi ka penslur yangi bat ka de ka kamram jongi iwei pe iwei ba mangi ngin le bha ngin yarap gitu ki break badan kam tam ya ka jing yarap jongi iwei pe iwei tam ha kasngi sabat. Kani ka ba ujisu kwa ban hikai yangi iwei pe iwei. Nang tare ujisu hikai syuru sepang kajaka ka bakhadu sepang ka jengjit ya kajaka bakhadu ha kajaka jing kawai. Namar uyu ibun kibri ki kwa ban pau khmat. Bun kibri ki sngow sarong ba ki kwa an pau khmat. Nata kada ujisu ong. Let ningkong sa kajaka ba hapo tam utrai unsawan khot ya pi ban sa ai kerdan ya pi ka burom jong pi kan sapau khmat jong kibri baro. Kani kecil lada mengingi penkiu kerdan ya lajong. Lada mengingi sngow bangide ki ba bas bhala ne mengingi de sngow ki ba long ki ba kongsan bha ha ka jing sngow jungi ngi sngow bangilong ki ba kongsan hadu kata ki wei bari ki briu ki la banum yo ingi ha kata ka rukom kumbadon ka jing ong omdan ba perkhat palat sepang jungi kumba mengingi perkhat ya ladi ki wei pat le kin le si kinum yo ingi kumta kumba mengingi yo i ladi na ta ka daw ka long ka ba kongsan ben long ba sngow red but ai ki wei pat de kin yo i ai ki wei pat de kin ya ro ai ki wei pade kin pertu ya ki kam ya ka jinglong ba ka jing trei jongi iwei pe wei om dei ba mangihi ngin put turoi dala de ya la de kata ka ba ujisu kwa ban pen ken mau ngi iwei pe wei baru ong syuru ka wei ka ba ujisu kwa ba ha ba mangi penlong jing kawai ka dei nginum ap tan la de nginum le ada ya kata ka jing kawai da ka jing kmi lenti ba ki wei ru ken khot kerliang yangi lan de ki wei ba ru ken siu kerliang yangi ujisu ong haba pi khot kawai halar pi kek wet ang kiba hayeng hasem kumta terter da ka jing kmi lenti ba makiru kin sawer kaliang ya pi kumot philayo ela ka bainong hanrei ka jing kawai ko jisu kwa ba mangingin penlong ka de pengin khot klem da pe chiliang khmat yano ru ngin pe yaki tu ki baduk ki bajenjar yaki tur ngidan kamban khot kawai akan mau ka jing ong jung we iba haba wan kai ki brio hayeng jungi larawan kai ki baru spa lani ki bahe kerdan ka ingin le de singin agi jing bam khamba ki ba kongsan ki dali order khnang da kapela ka babes ka sharo ka babes berkumta teter ka do ka igai do ka babes larawan baduk padale singin ai malumala kata bun na pedeng jengi le singi long kumta ba ngile kumta hakaru kom perkhat brio jengi Henry ujisu pada Ukraine Persya ekom kani karu kom perkhat jengi Ukraine Persya kani karu kom perkhat jengi larangi pe ya kasiti jong Jacob Ukraine Persya apa ya kum kani karu kom perkhat jengi haka jing sisya baru spa lan itu bahe dan le si ula sayo ke jing bam ki babha kitu ki jing bam babha baru khoi bemangingin ai ma ula sayo baru bor
utu baduk kan yang juyo la rangi la ban ai utu baduk kan long ka bakham kong san sibun kan long ka bakham seiso ka bakham yo jingker ku sibun kitu nama kim juyo amat takada la pi ai kitu ya kitu ki baduk kan no kinang songu susu la pi ai kitu ki bala syo amat mala kapor kan num lei than kan num dadon than kata ka jingyaro la ne ka appreciation na kaliang jungki hendai la rangi le ki baduk pada namar ma ki kimla ban siu kaliang kin dap tang ra ka jing songu ba kin yaro yangi kin duai na ka benta jungi hakmat jung ublei per ublei un kerku ya kata ka jing long jungi ya kata ka jing le ka jungi jisu kwa ah mangi penlong ka jing khawai mangin khot lang ru ngin umpet chiliang khamat kham tam ki baduk ki batoi ya ki bre ki bawan hayeng jungi ru ngin dei ban pet chiliang khamat ya ki baduk batoi ngi dei ban ai lang ya ki wei ru ngi dei ban ai lang ru klam da pen ya pher kerdan hapdeng jungki iwei pe iwei but hadin kaning yo is pang ka harsi pang ka poi kha poi man ka bau jisu ai kani ka farsi ong ba lakre ka jing khawai hendai kitu ki bala wer sa ka jing khawai habala dei ka singi ki ai dau la ka jong ka jing ka dau ki ong don wei wa ong ala thit ka per namar ba ala thit ka per ong haban le pe ya kata don wei ba de ong bangala ya tho poi kha poi man don wei ala thit masi ba kam tam kani ka pen pa ba maki kip nyokor ya ka jing khot ka ba maki kilayo pediang kani ka pen pa ba maki kim yo khor jing khot ka ba pediang la kata ka dau ukan rat ong khilek khot na da ki wei pat lung lang ya kitu baro khot ber ka ba ma ka de kani kitu ki bala wer de kitu ki bala yo ka invitation kinum yo ban yo rung ha ka jing khawai ka jing khawai miet jong ka ba ma ang khot ba ar sa nga ong happy ba on am don uwei ni ki bala wer uban mat ka jing khawai miet jonga kani ya kitu ki bala wer le si mangiru iwei pe wei ki bala yo ka jing wer lingba ka baptisma lingba ka jinget jing hau jisu lada mangingim long ki bala kre lada mangingim long ki babuat yo lada ngim nyokor kata ka jing khot ko mangingi yo pediang ka ba ka dei kani ba ka wei ka sing nginum yo ban rung ban bam khawai bam khawai miet lang ringkat ba utrai sakawai ka bau jisu hikai pang ka kata ka dor jong jing long senran dan ki ban buat yo jisu ka bau jisu batai haki wei pe wei bala bang larangi kwa ban buat yo ong komne jar bawan sanga omla ban long senran jenga lem da isi ya lo pa ila ka kme la ka tngai ki khon ki kinmen ki para bat ya la de hi ka jing isi ya ki wei ya ki ek baro khat kumju ya la jong ru ban long senran jong jisu larangi pe ya kani keju ka benta kalonong ha gospel ka kum Matthews kalonong basipho ka khot ka balai phnyo bangin khamsung thu sai ko ong gumne uta ba kham e yala ukpa ne ka kme banyanga umdawa ban long ujonga uta ba kham e yala ukun ne ka kun banyanga umdawa ban long ujonga uta bamba e kading phna bot bambut yanga umdawa ban long ujonga hakani kal nong yu i ba ka jingmut jong jisu habo ong ban isi yala ime ipa ne ki hinmen ki para bat yala dehi bandup long senran jong jisu kamut bang ong isi ban shu ne ki henrei ka bau jisu ong gani lada phi kham e ya ki baro khat palat banyanga thimdawa ban long jonga lada phi kham e yala kalok yala ulok yala ki khun ki ti palat banyanga phimdawa ban long jonga ka gentien dei kham e lada phi kham e yala diru banyanga phimdawa ban long ujonga kata ka pedeng dei ka gentien jing e yano ngi kham e hatung e bhayo jisu ne jisu dangla ban replace gidang e kiwei pada larang e chwai kiwei ngimdawa ban long ki jong uji su kani ka jinglong senran jong ji ya uji su ka bomot ka jinglong long bo jong jisu ka dei bandai mat bat mensim palat ban ya ka jing em la jong ru nata de dukhot ka basau phau jisu ong kitu ki bapdiang yanga ki pediang ya uta balapha yanga oh nga kompet ya ka gospel Matthews ka dukhot ka ba life and real life sao do life and real life san ujisu ukren sepang kamlu wang kamlu kalong ka babha handrel ra ka blat no da e padan pen on bang pat ya ka kamlu kalong ka babha handrel ra ka blat no da e pat en pen bang ya ka kani ka de jing sisya lada kamlu ka jing thmu jong kamlu ka de ban ai ka jing bang ka jing thmu jong ka tu kamlu hi kamdon shu te ka mut ka jing don jong kamlu kamlong mlu shu kamdon jing mut shu ha ka ju ka ru kamlu ka jing em jing i wei pe wei
kajing jung iwe pe iwe kade ban long na kabanta u jisu kajing long senran jung iwe pe iwe kade ban dei bat u lada ya kata kajing don jung u kajing jung ngim nyo kuat kan mentoi iu shu hi kita ke baro khoi pamangi ong kam kajing jung larangi haban pen i da kajing jung bau jisu dei sisha uta ba kong santa ma kajing jung bat ngi haban kam i u palat ban ya ke baro palat bani ki baro takda ko we kajing duai ke balik singi hak ngi di ban duai ban angku kenrat ai nga kajing bangan i jami palat bani ime ipa palat bani kalok palat bani ki khun palat bani ki kakam kajam palat bani ka kerdan kajing ro ai kenrat ka nga kajing bangan i jami palat bani kajing jonga hiru tang da kajing jung ublei ngin la ban le ya kata tang da kajing ka ba wana ublei hi ka bangila ban le ban ong ban ie yo blei palat eke baro khoi ni pa ne gani ka jinga na utrai jisu ka bangi sa score ka tien ka jong en ro yo jisu christ junam amen pa ba beneng to ai ba ka jinget ka ba mila ai ngi ha khun so me jisu christ un men jungi ba ka ding so ka jing ie ka bala pan ham ha ki no jungi na mun sim ba khu kin ker siu biang hangi ya ka jing ker men bala ker khu na ka banta ka jing pan jong ka hima jong to ai ba ka jing jong bi kan pen kalai ngi shaki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel to ai ba ki sambai ki pen kalai ka long man brio na chapo ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kana ya ka beneng ba thamai ba ka pathai ba thamai haba andala job ya ka bol jong ka jing sniu ka burom jong mi kan ting shan sabam jukut to ai ba ka jing jong ka jubili kan ka stiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta ki spa beneng to ai ba kani ka jing ka pen sa priang ya ka jing kumen ba ka jing suk jong nong pen jungi shat satlak ka parthai shami ublei jungi balakar hu junam kan long ka burom ba ka jing ro si junam amen kumaria kin rap jingi kristan to do na kumta jingi ha kurte upa ukun msiya bakut